Usha. Ka gospel jong utrai. Kacingnya goyang miku Kris. Haka history jong kipat Israel. Wat hadian ba ublay ula pelat yaki na kejinglong brau nari Egypt. Henry penban anda kilapoi syakata kari balakular kari kebatut da kadut kangap. Hakejing pahu jong ki klet no penban yo ublay. Kidu no kejing syania ha ublay. Penban ki syania pat hakiwei pat ki brio hakiwei pat ki jat ban rio. Ublay ulakot ya kinong ya tu lupa beper ban keren haki ban maham yaki ba ladaki petang ban le ya kini kin sa syak pen sitom bat kin sa poi sya ke jingjot penban kini ki pat Israel hakita ki por kim shimla ngap ya kini ke jing maham bat dasisha kebainong jongki kata ke jing pen sitom yaki ka urlong sisya kila syak penrengkang par sa Babylon bat endala poi hangta kisaken mau pat ya ublay hangta kisa ut kisawan hakmat jeng ublay ban yam ketang hakmat jeng ublay watla kata ublay ulong bayi senai ublay umap yaki bat udang pasusu kinong ya tu lupa ban keren hakita kipat ki badon hapdeng kejing penrengkang par ban ong yaki ba ublay unsa lumbiang yaki bat nagani kejat ban riu jongki unsa sei ya uta umesaya bat hakani kejing puli ke baningkong menta kasengi prophet Isaiah ukren haki brio ban ayaki ya ke kubor jengkermen baki jingkular ublay kimdai ki bas usukular kai Henry haba ublay ukular haba ublay ukren ki urlong da shisha kumta upen wandur da kaba ay ya kenuksa jong uslap wong pet ya uslap ni kayor haba ki hab ha kendau kim shim let pai shabeneng thli Henry haba ki hab ha kendau ki dapen seiso ya kendau bat kata kendau ke dapen mi ki dieng ki basai sok kumjuru ka ketien jong ublay kaba ublay ulah keren kam sulet pai ha ublay klem da terikam klem da pendep ya kata kaba ublay ulah temu ulamang ublay ukren hangi iway pa iway dan nangi kibala ben ong ba ngampat yok sengau ya kesur jong ublay lani ublay umpat jukran hanga menoru wat ubampat puli ke ketien jong ublay ru umla ban ong ya kata namar ba ublay ulabet ya usembai jong ke ketien jong u hamanla ki dok nuot jong ki brio na kata kadaung yok sengau haka kitab jong prophet Jeremiah haka ba ublay uong ngan wengno na ki brio ya ke dok nuot mau bat ngan ai haki ya ke dok nuot brio bat ngan tho ya ke hukum jong ki do nut jong ki ublay u tho ya ke hukum dei tang hakakot henry haka do nut jong ni bat ka balang ke juhi kai ngi barabor bakata kedai ke jing yatip lem ke bangi ngidan ha ke jing yatip lem ngidan ke hukum ke bejuong yengi kani ke badai bat kani ke balat watla da ngimpat jiyo sengau nanu lani ngimpat puli ke hukum jong ublay watla kata kadon kasur ke bapa siau hangi ke boong yengi kani kadai lani kani kalat bat kebalang ke bata syuk bat ke ong bak jing yatip lem kadai kata ke jaka kentang lani ka sanctuary ha ke ba ublay usyong sa bat ukran hapo donu jongi kawai pat kebentah ke ba ublay ukran yengi kedai lengba ke jing yo sengau jongi ya ke jing pulai ke ketien jong ublay ngyo sengau ya ketien jong ublay lengba ki briu ki bayalap ya ke ketien jong ublay bat da ke ba pulai ya ke ketien jong ublay ti lengba kini ki lat ba pher
ha ka bang ila yo sngew ya ka tien jong ublay ka shong sahangi ujisu ai da ka parsi ban hikayangi langi longkum kino kibrio haba ublay ulabet hangi yo tau sembah jong ka tien ngi pediang ne em ya ka ngi poi kan mau ne em ya kata bat ngi pen seso ne em ngi im sngi ne em da ka kata ka tien jong ublay nyuma yo ngi longkum kita kata ke kendau ke badan harut lenti. Kini ki kendau beper ki tahu ya ke jing embat ya ke do nuot jongi. Pitep ya ke lenti. Nyar bangin yo ya ki jing tung ki ba im ha ke lenti. Namar balai. Ha lenti ki beriu ki yat ki yang ki kerdam da ki kejat ya ke lenti na kata kadau dan ki jing tung ki bami. Bat kisim ki wan ban rong no. Ya lada don unu sembai halenti. Kum juru lada ke jing im jungi la ka do nu jungi. Kalong kum kalenti haba ngi shu sengap bat ngi sunget ya kat ki baong ki briu na shawai hendrai ngim pen sengap ya kitin jong ublay ti ke jing im jungi kalong kum kata kalenti baki briu ki shuyu ngi syayu ha ka jing ong jong ki wei emdai ha ka jing ong jong ublay. Lani ngila ban long kum kadeu mau. Ngi pule ya ka tien jong ublay, ngi sengap ya ka tien jong ublay. Henry ka sakut angi tang sipot. Ki don bun ki kep ha ka jing im jungi bangi persang men kala ka bamut bat ngi darai kut ru bangin pule no ya ka tien jong ublay. Kam tam hadin bangi lo layok pediang ya ka sakramen jing pen yesuk. Ngi darai kut bangin pule ya ka tien jong ublay. Henry hadu kat nu ngi ne. Hadu kan usngi, sisngi, arsngi, nekat nusngi. Lada ngi nek tang sipor. Lada kata ke tien jong ublay ke ngi supuli henry kamerung hangi kampen kelai ke jing im jongi ngi longkum ki deu mau. Bat ke tien jong ublay kan sa telor no. Bat ke tien jong ublay kan sa syak kejap no haki wei pat. Kasngi kan wan bat kan tang no. Kebalai yo let's say ka do nu jungi ka jing im jungi kalong kum kata ka ba ka kendau ka ba mi sia ka ba mi sia bat ujisu dah hikai hakan di jing tok bakuai ba kita ki sia ki dai ki jing khuslai bat kini ki jing khuslai kim dai ki jing khuslai ki bawan ka jing im jungi lani kita ki benta jong ka jing singau si jong ka jing im jungi hendai ka di ka jing khuslai ya ki ai jong ka ni ka perthai. Bat uji suru udah ban shu mendai tang kejing kuslai hendrai kedai kejing iet ya kaspa ladangi persang ban raklang ya kini ngis ngutu bakadai kum ketu kejing ong keba uji suong suk ki baduk ha kemensiam nomor balai ngitip ladang ngi ong ki baduk kemut bakitu ki badang don kam ki bompat biang na dong sedong nang tak nak kata kadau hapok kamen sim jongki kidang don kam barabor ya ublay. Henry jenjar padi kitu ki bala syuku selai tang ya ki jongka perthai bat ki pendap ya ke do nu jongki bat ya ke jingim jongki da ki jongka perthai dan jakasyu ya ka ktien jong ublay. Kum kita kin ki dai ki sia ha ke do nu bat ke jingim jongi. Ki mer gini ki sia dan jakasyu ngilari spa daki ai jong kan ka perthai dan jakasyu ya ka spa mensiam bat ka bakadu ya ujisu ukhot uweringi bangin longkum kan dia ka kendau ka babah bat ya ka kendau ka babah ngiyo na ya ka kendau ka babah ya ka kendau ka babah ngi hab banda ti ngi hab banda lur bah kenang bakan jam bat kan jeliu ngi hab banda tresidom ngimla ban syuong bakak tin jong ublay kanwan hakan ko por hanga ngahap banda tresidom ngahap banda minat ban sengap ya kaktin jong ublay ban pulehi dalade ya kaktin jong ublay lemdang tresidom klam dapen kre ngimla ban syuap nakiwe ngimla ban syuap nakiwe ya ka kendau ko babah ngihap banda ti ngihap banda tresidom kenang bakan long ka kendau ka babah ti hang taken kaktin jong ublay kan sa seiso hangi kaktin jong ublay kan sa sutiet hakata ke kendau ke bejam bat kasong hangi katnu ngila ban ya utau sembai balabet katnu ngila ban penseso
kasyong hangi ladangi penmi lai pausya lanian riu pausya lani shispa sya kata kasyong hangi kun men ko para lengba kini ki artli ki jing puli kam tam menta kesengi lakhot la weringi ningkong ning syap dak ke bapusan ya ka jing puli ke baningkong bangin sim jing hikai kenaka ngim dai ban longkum kita ki pat Israel ki ba ken mau yu blai tang ha ke jing jenjar han re kim ken mau pa yu blai enda kila biang nadong sedong ken mau berabor yu blai uyai maap ublai ulong iba isnai bat ukot uweringi bangin imsngi da kektien jung u kenang bangin long ki brio ki basai so kam tam ha ke jing emensim jungi lakhot la weru yangi umdai bangin long tang kum kata ka kendau ka ba up yau sembai ba unhap re lakhot ru yangi da kane ka parsi bangin long ru kum kita ki nong bet bangin lej bet ken yu sembai jung ka kektien jung ublai kemud ban ra ya ka kektien jung ublai umdai bangin keren ya ka kektien jung ublai na haki jaka pa bala nei haki nuki jaka ki bakar pang hanre lakhot la weringi bangin bet ya kektien jong ublai haki jing im jungi ba man lakasngi hayeng hasam hajaka trai jaka kta jungi halentia hasengkian jungi hak keren ka khana jungi hang taken ngin bet ya kektien ke jong ublai bat ngan penkut na ka kitab Deuteronomy ke jing tho bakhuat ka khot ka weringi bat ka khot kam tam ya ki mi ki pa ba phin kran ken phin hi kai ken ya ka ktien jung ublai ya ki khun haba ki don hayeng hasam haba ki syong haba ki dam ha ka bithia da thoru ya kita ha ka saukat jong ka jingkhang yeng jong pi bat ken mau ya ka ktien jung ublai barabor ka ktien jung ublai ka long ka bakrau du kata-kata ka ba don bor du kata-kata kala ban pen kala ya ka jing im jungi bat kan yalam yengi sya kata kathong ka ba ngingi don na ka jing im jungi anyaro yo Jesus Christ ngin yang nak bentak jing pla jing ajungi Tanambar lais pa Henry Puway. Lais pa Henry Puway.
Tungin ya kerpat ya ublay ukpa jengi, ubalapha ya la ukun jengi, ban ai ke kubor jeng penem. Naga bentau pa buku jengi, ubishap jengi, kilingdo bat kikatikis jengi, bakindup sengokendo ba kajing yalap jongki, kan seiso nada kaktin ublay kampat ngam jeliu shua hagadonu jongki, ngi kerpa demi kutrai. Ngi kerpa demi kutrai. Naga benta keni krempei kristan jengi, pengindup pediang sengobha ya ukris, ubawan ban bet ya kaktin jong hangi, hagajing le niam singi utrai jongi, ngi kerpa demi kutrai. Ngi kerpat yami kutrai. Naga benta iwei pa iwei nangi, pengindup ya le ban weng naga tonut jongi, ya ke bakhang lat ya kaktin ublay, ban seisok ngi kerpa demi kutrai. Ngi kerpat yami kutrai. Naga benta ki kristan baro bagi jing puli baru bulai ya ke jing thok bakut bendup ya rap yaki banyo ya ke jing tip bakam jiliu ya ke hima ublai ngi kerpat ami kutrai. Ngi kerpat yami kutrai. Naga benta ki priu baro bagi dup syashkor ya ke tin ublai ha kanu kedur pakawan bat ban pediang ya ke jing khot sengobha ukris banyo jing penim ngi kerpat ami kutrai. Ngi kerpat yami kutrai. Kuk pang ya ingu yami Bamila pha yala ukun ujisu ban kren hangi haka kerteng jongmi tu yara bangin pediang sengobha ya ke kubor jong u shilenter bat ban pen priang ya ka haki briu saudong jongi ngipan ya ke niling bau kris utrai jongi. Amen. Kanamba lais pa prapuai. Lais pa prapuai. Betkani ka jing terwa, bet yang ikut rai. Kekebal
Tu trai mendeng jingnya ning ti chongpi. Nagabenta kecing ro ko brom kerteng chongu. Kecing mentoy ngi berabalang baku chongu baro kawai. Try jong i Amen. utrai undan ringkat bat pi Rengkat piru. to kentiu ya laki do nun Iken tiu yaki utra. tung ini aingu ya utrai ublei jong i Da shisha kalong kabasyong hak bat kabadai kadai ti jongi bat kajing pen em yangi haman la kapor bat kajaka banai ngu yame ko kenrat ko kpa bakuot ko blai badan bor bat bom jukot ling ba utrai jongi uji sukres ubala pelajengi nakalengkor jong kapor bat kajing yap Daka kamba pala jong kajing maya paska jong u Daka bakot yangi syaka buram Ba enjer kerteng yangi Kajat ban riu bala jet Kajing long ling do ba kenjas iem Kajat ban riu bakut Ulapa upaj balapan kerpang naka benta jong mi Uban pen benahaman la kajaka yaki kamba jong mi Naba melakot yangi nak jing dum Syaka jing syai bapla jong me Bad namar kata Rengkat bat ki angel bat ki akangel Ki kers iem bat ki hima Bad baro ki pat belian bat ki po bor jong ka beneng Ngin raya ki jing raya roya me Bat ngi pen benak lem sange Lai spak kendai pulai. Baku, baku utrai, baku jublei kipan, neng ban bertei kidang, dagam urong jong mi, wayo sana syadrong, wayo sana kengkut, wayo sana yule junong. Yarong yutapawan, agak gerteng utrai, neng ban bertei kidang, dagam urong jong mi, wayo sana syadrong, wayo sana kengkut, wayo sana yulei junong. Da shisha melong bakuot kutrai bat kadai hok babaro ki ba melathau kin ya ro yame namarling ba ukun jong mi utrai jongi ujesu kres da ka bor bat kajing trai jong men siem bakuot me ai jing em bat me pen kuot pen kentang ya ki ai baro bat mem ju sange ban lum halade yala upat kenang ba nadu ba mi hadu ba sep kasngi
Enterwa ya ka kenya ka kriam bakuat syaka kerteng jong me. Namar kata ko try ngikar pat red ya me. Bada uju mensim mensngau bahaban penkuat yakini kijing ai. Kibang ilawan ra ba an pen kentang yaki. Bakin kelalong kamet bat kasnam jong ukuan jong me utrai jongi ujesu kres. Ubala hukum yang gi ban pen mentaya kini kijing maya. Namar mauhi hakamiat bala IT no ya u. Ula syem ya ukpu bada ka ba aingu ya me ula duai kerku ula kedia bat ula aya u halaki senranu wang. Do syem matubam na kini pi baro namar kani kalong kamet jonga ya ka ba an IT na ka benta jong pi. Ha kejuk kerukam endalala ya bam. Ula syem ya kekuri bada ka ba aingu ya me ula duai kerku bad ula aya ka halaki senranu wang. Do syem batudi nakani pi baro namar kani kalong kekuri jong ka senam jonga jong ka jutang batamai bat bam jukut ya ka ba an pen mi na ka benta jong pi bat na ka benta ki babuan na ka benta ki jing map ya ki pop tu le ya kani ban kan mau ya nga. Kajing maya jong kajing Ngi pen benar ya jing ya jong mi kutrai bagi plan ya kajing i ba jong mi aduh Namar kata ko try kat bangi pen menta ya kajing sya syutom bapelat im jong ukuan jong me ya kajing mi pat badon buram jong u wat ya kajing kiu jong u syabeneng bat ru kat bangi ap kmi lenti ya kajing wan biang jong u ngi terwas ngungu ame ya kani kajing kenya ka bakuat bat bakai ka ba em ngi kerpat ya me to pet ya kajing terwa kenya jong ka balang jong me bat tu kubur ya ujing kenya uba da kajing yap jong u Milamon ban penyesuk yangi bat mehi. Tu ai bamangi ya kibaan psa da kamet bat kasnam jong ukuan jong me. Bat ya kibaan pendap da umen siem bakua jong u. Ngin kalalong kawai kamet, kawai kemen siem ha ukres. Tu un penjana yangi ban long kajing terwa bam jukut hambe kenang bangin yo ya kanong pateng. Lembat kibala jiet jong me. Kerpang rengkat bat kamaria thai seti bakuat ke kmi jong ublai. Rengkat bat Joseph bakuat ukurim jongka, lembat ki apostol bakuat, bat ki martir bakrau buram. Rengkat bat ki riu kuat baro, hak bangi shania ban yo jing yarap, nak jing ya sait lem baklam ko jongki hakmat jongbe. Ngi kerpat ko try, tu ai ba uni ujing knya jing pen yasuk jongi, un pen roy ya kasuk kasan, bat ka jing pen em ya kepertai baro kawai. Tus ngau bhawan pen skam hak jing ngat bat ka jing iet, ya kebalang pel krim hang ni hasla pertai. Rengkat bat usakri jong me, u Francis u kpa bakua jongi, u Wilbert Marwen u bishop jongi. Kekenhun ki bishop, ki lingdo baro, bat upat baro, ya uba mela penlong u jong me. Tus ngap ya ki jing dua jong kani ki yeng kasam, keba mela khot ban ya lum lang hakmat jong me. Kam tam nak bentak ini ki jing tumbu ki balang dua ya kani kemas bakuat, kayeng kasem jong wan job puwen bat i persilin rentong nak benta kajing temu bapa jong kayeng kasem nak benta jong kayeng kasem jong iba di demos karbani bat ikong Angela Karmau ki kun ki ti jong ki kamtam i anisha bat isan borlang ki baraki kasngi kha jong ki benta kasngi kumjuru nak benta i Philista Karmau ba inyo ya kajing ko jing kya
Kok pa ba itsbun haka jing isnai jong me tulum lang halade yaki kuon jong me baro ki balasa priang hasa talaka perthai yaki henmen ki para jongi chenrang bat kenthai ki balaklat no kamtam nak benta ilinus kharbani sngosen ay i bat ay i yaki jing jathaj bam jukut bat yaki to baro ki ba lapen sngo bahaya me shwa bakin khlat nakani ki jing em to pdiang yaki da ki jing ye chaka hima jong me hang tangi kermen bandan bat ngin yahun lang da kaburam jong me dau Chris utrai jongi dau ba me the sai ka perthai ya baro ki jing bha da u lambat u bat ha u kan long hameu bleu pa badon bor ha ka jing ya long ka wei jong u men sim ba khoi baro kaburam mat ka jing ya ro junam la junam kumbala hukum yang irau nong panem jongi bat kumbala hikai ngira kektien blai nginuot ban ong upa jongi ubane kan long kabat kuat kakerteng jong me kan wan kahima jong me kan long kamon jong me haka kumlau kumba abne to ayang imentai kejimbam jongi kabahala kasni patumap yang iyak irengkang jongi Kumbangi rungi ma Yangi bales niu yangi Batwat yalam yangi Syaka jing penshoy Enrei to pelat yangi Tu pelat jingi gerpat ko try na kijing sniu baro Aki jing sebun jong me tu ajing sok jing sai na kisingi jongi Kenang bada kijing yarap kijing isnai jong me Ngin lat barabor na kapo Bat ngin yo jing yada na kijing janjar baro Kat bangi dang ap kemi lenti ya kijing kermen bakut Bat kijing wan pat jong unong panem jongi uji sukres Amar ka jong mi kalong kahima Ka jong mi kabor bat kaburam Junom la junom Kutra Yesus Kristus me balong haki apostol jong mi Kajing suk nga i hapi kajing suk jonga nga ai hapi Wat pet yaki pop jongi henrei ya kajing ngat jong kabalang jong me Bat ha kajing sebun jong me To ai haka ya kajing suk bat kajing ya teli kawai Kat kum kamon jong me Mamiu ba emad basen syar junam la junam Amen Kajing suk utrai kandon barabor ringkat bat pi Ringkat pat hiru Tungin ya terwai ya kada kajing suk iwai ha iwai pan
Hakmi ukuan lang brod jung ublay hakmi ubakit no yaki pop jung kapartai sukito yaki balakot syaka jing kawai jung ukuan lang brod. Koken rat ngam syong hok baman rung hapok ying jonga and ratio ang tang takaktian bagaman jonga kan sakya. Nambar R spotlight. R spotlight. Ni